Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Sngi kaba kmen bad jingïeit Blei ïa ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi ha ka jylla namar u synñiang jong u Dr. Ricky A J Syngkon, MP ka Shillong Parliamentary, ban ïoh pyndon burom khatduh ïa ka met ha ka ïing sah ha Nongsder. Ïa ka met jong u Dr. Ricky A J Syngkon la wan peit khatduh da u paid ka jylla na baroh ka Ri Khasi Jaiñtia, sha ban tap ïa ka synduk ryngkat ki ummat kthang ba tuid na ki khmat ba ïeit ba kyrshan ïa u Dr. Syngkon. Na ka ïing, ki paidbah ki la ai burom khatduh ïa utei u rangbah, ha kaba ka jingleh niam ha la ïing la duwai da ka Balang Nongsder bad Sumer Ri Bhoi District. Ïa ka jingleh burom ïa u Dr. Syngkon la ai burom khatduh da ka seng VPP ban rah ïa ka synduk naduh ïing haduh madan football ICAR, ha ka jingïalam u President Rangbah u Bah Ardent Miller Basaiawmoit Mon bad ki MDC bad MLA. 11 shiteng. Sa shisien ka bor kaba la buh ban peit ka long 11 shiteng. Ka jingkyrpad na ka bynta ki bahaïing. Ïa ka dorbar shnong bad ïa baroh ki volunteers bad nga ai khublei ïa ki para bani bad ki nongïalam ka balang. Namar ka kynhun balang baroh kiba ïadon hangne. Ïa ki nongïalam bad ki nongpynmihkhmat jong ka sorkar ka jylla jong ngi kiba ïa wan ban ïarap ïa ngi ha shibun ki ïing. Nga ai khublei kham tam bad kham kyrpang ïa ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka party VPP bad kiba ïa don kti ha ka ktien pyrshah bad u kti. Ka jingai kti kane kaba kyrpang ka long ïa phi baroh kito kiba ïeit burom ïa u kti. Naduh ba u dang khynnah u ïeit eh ïa U Blei bad uba burom ïa ka, ha ki nongpynïaid jong u baroh. Nga shu ïathuh kane ka kiba nga shu i kum i jing, kum i ba ka nongrim jong u James U Ricky, u long kumne kumno. U Ricky u dei u la im heh bad ngi. Namar ba kine ki khun ki maw ki sah lang shuh. Nga long kum u men jong ki, jong u Ricky bad kumjuh ki para u Ricky ruh. Ba u Ricky u la tu u dang leh kum u long ba jai jai. Briew ba dang long ka ba tip sngi. Nga kum u men ngam shu kynmaw ngan kol ngan dam ïa u ne. Kaei kaei ba u leh ei kaba ngam shu kynmaw. Dei kum phi shu tip ïa baroh ki u long kumno uba kloi ban ïarap. Dei ki long jong u ba naduh u dang rit don. Ba kloi ban ïarap ba ym dei ka ktien ka kam ba kloi ba. Ngan shu ïathuh ïa u jingjia, iwei i jingjia ba u ka khynnah ba ngi ruh dei khynnah hi, ngi la heh mai ruh. Te ong ka shisien ka jingjia ba dei khynnah ba u nikai ba ngi ba u ni ïa bai. U ki ba dei u sna dei ka ba. Ma ka bor ba nga practice ka bynta ka bai ki u snoh ka jing bai ba nga jing ba. Te shisien kumne ka jia ba ka jia ba ynta nga balance hap. Nga nga tieng ïa u ki u sa mu. Nga phai ïa nga peit kumne u la bat ka bai. Nga la tieng nga la ban ïa. Nga kynban pamong ta u ïa kita jilok. Jilok tu ïa ka kli ka bai. Pynïa ka, pynïa ka sa kumne u ba na tu bai. U ba kloi ban, u ba kloi ban ïarap. Ba ngi ïa kata ka jingim u haduh mynta. Ruh ki por ba ka ban ba ngi ruh. U long briew uba kloi uba kham uba kloi ba jano ïa tat uba ban la ïarap u long u long uba welcome. Ba u long kloi ba ïarap. Kano kano ka liang u la ïarap. Ka jingim kawei. Ba kyrpang ba jong. Iwei ba jong jong ki lei tang ba nga phi ba i nga u long rangbah, u long ba u ba long ba sha ba them ni ba ba ïa sha ba ïa ne. Di na lo na ki ha ba Ba long, ba long kata ba, dei ba, nu ba dei ba la, dei ba la ju. Dei jong ngi, ba tong ba kum ngi, ngi ïa don ha kane ka por, ha ka thlaw jong kane ka ïing, u shakri jong ngi, Doctor Syngkon. Ïa ba me Aïu ngi dang ban ong, A Blei, ka por kaba kum kane ka long ka jingkah da u lyoh u dum ïa ki bahaïing hasem bad ïa ka jylla ngi baroh kawei. Ngi dang khmih lynti, A Blei, ïa kiba bun kiei kiei kiba u shakri un leh lyngba ka jingim jong u. La ka long ïa ki shnong ki thaw bad kyrpang ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei ka por kaba kum kata bad ka por kaba ym poi pyrkhat, me la wan ban shim noh ïa u sha lade. Ki jingthmu bad ki jingthaw ki jong ngi, A Blei, ki long kiba kham jrong. ban ïa ka jong ngi ki briew ngin ym lah ban sngewthuh bad ngin ym lah ban shemphang ïa kaei kaba la jia. Hynrei tang kawei kaba ngi tip ba kiei kiei baroh kiba jia ha sla jong kane ka khyndew ki jia da ka jingtip ka jong me bad me don ïa la ka jong ka jingthew bad ïa la ka jong ka jingthmu. Ngi ainguh na ka bynta i Doctor Ricky uba la long u shakri ba myntoi ha ka pule ka puthi mynba u dang long u nonghikai ka skul bah ha ka jylla ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi ïohi ba mynba u rung ha ka kam saiñ hima sima u la pyrshang ban leh kaba bha tam ïa kaba u lah ban leh kum u briew. Bad ngi tip ruh, A Blei, me la pyndonkam ïa i ban long u nongbsa ïa ka ktien ka jong me ha kiba bun ki jaka bad kiba bun ki la mad ïa ka jingkyrkhu na ka jingim jong i. Bad ka long ka jingduh kaba khraw ïa ngi kum ka balang, ïa ka ïing ka sem, ïa ka jylla hi baroh kawei. Bad ha ka por kaba kum kane, A Blei, kaba ngi don ka long ba ngi khmih ïa la ki jong ki khmat sha me U Blei ba don bor, ba men isynei, men sei puthi ïa kiwei pat ki shakri kiba kum u Doctor Ricky, kiba long ka jingkyrkhu ïa ngi kum kiba ngeit, long jingkyrkhu ïa ka jylla hi baroh kawei. Nga duwai ïa me, A Blei, men isynei ïa ka ïing ka sem, men ai jingtngen, men ai ïa ka jingïathait ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong ki. Kynmaw ruh, A Blei, ïa ka Wan shane, khyndiat shane. Shane, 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 shane. Wat khyndiat mo Nadine. Pynhap shapoh Nadine, pynhap shapoh. Nadine, pynhap shapoh. La pynhap, la pynhap. Ai shuwa ka met shakhmat ban bud nadien ïa ki bahaïing bad ki paidbah kin sa bud nadien. Biang. Biang, biang, biang. Ini kan best lah dari video.